Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ta kinhun jong ka All Meghalaya Master Roll Progressive Workers Union ka khot ya baro kinong tre Master Roll ki badon hanong ba Shillong bakinwan sha ka jinga kendu lang kabanlong ha ka arko artri ubnai jeliu ha khasi national dorbar na kabenta banjit ya kinong yalam jong ka unit bathmai uba Nazarius ke lanong habakren che kinong tho kubor uloong ba ka kinhun jong ki Master Roll ki badon ha Shillong kiladon kajing thmu bakin thau thma ya ka unit ki Master Roll na baro kitnat sarkar ki badon ha Shillong namar kata ula karpat ya ki nong trai Master Roll ki badon ha kitnat ba pher ban wan ha kate kasngi balapan bet da ki nong yalam Phi yalade ngade ba Nazarius ke lanong ba ni de naka kenhun jong ki All Meghalaya Master Roll Progressive Workers Union Ngidon hangi baki para Master nangni dan Shillong City. Hak baning kong ngisno banai kajing songo yoble cai ran gunung tha bladon dekat len bani haki kuar baro bat khantam hangi si ke pamenta. Den kaliang jongi ni ar wajing khuble syafi ki press ki media ki baju dan dekat len bani na kawai ka buat kawai ka buat hoi ke jing shisha namar ba kilaya niraya jan bentarang bat ka All Meghalaya Progressive Workers Union haman lagi buat henry bandan pat kum ka kenhun hangni Shillong padon isyami na lala di department ban sil bentarang ha ki meeting jong ka All Meghalaya tin takadaw kam dalong songkhia ti ikwa ba nginyo hi laka jong ka unit lani ka penhun banwan man ya simenta lang ban ka All Meghalaya akaling sngi menta ba nikwa ban ai ya kata ka jing penting sya man la wei pa wei Master Roll ubadon ha po Shillong ha ki department ba ba nakaliang juni niladon ya kata ka jimut man ki jingtmu ba ngin bo no ya unit hangni ha Shillong da kabang la rai bangin pelong ha ka artarik jong mata banai arhajar arpo arpundriu ha khasi national double hall ha por khadar baji te nang tadaw ni karpat ya ki Master Roll baro ki badon ha ki department bape bakin snobha ban pelat yala ki jong ki por ban wan ban IMC na kabenta jongi ki nong yalam namar ba kumbai layo i ba shakiwe pat ki district kiladon lala ki jong ki unit kiladon lagi jong ki kenhun makalong hapo nongpo unit kiladon ha makorwat unit kiladon ha penusla unit kiladon hanong stone unit kiladon bat harilum karu rakawai kiladon ki kenhun ten takadaw ngiru ngisongde ba mangiru hangni Shillong ngin donno ya kita ki kenhun lani ke unit kabangin ya long telilang kawai kum ki Master Roll kenapa ngila ban penpau yala ki jong ki jingya ki bamangi kendu hala ki jong ki department te nimda don shibol ki dai hendrai kedai tang ka jingka pat ba nakaliang jong ki Master Roll bakin soha ban ailang ka ketiga man ban ya poilang ha ka meeting kaban salong ha apa artarik brand rio arhajar arpo rio ha khasi national double hall ha ko por khadar baji te tangkine khudai shibon khudai shaja